Lakot ya baro asya kasya lingdo right kasnong maulam naduk kapor kan arbaji shiteng sngi jong kasantrik uyayong arajar arbusan. Ha kapor nyo baji janmit pat kan sedang ka hausi bumper ha ka baka price kalong sanlak tingka. Kador jong tiket kalong lai spa shi tiket bat kat san spa shi. Kajing bam shum kia ki badai pet ye ki office trai kam sarkar baper ha kabe dai ba kajing ko jing suba ha kaleng sau dong jangka kala ban wan ra ye kajing ye ki batrai bakta bat bon sin ka ktaru wat ye ka kot ka kia ki pat ba. Kani kalawan pau hagi jaka lechabar ki badan hapo ka office trai kam u district transport officer DTO Kariboy district ha kabala la ban sakhi ya kajing sata da ki jabo ki ba harukam ha ki te ki jaka lechabar ka ba ki pat ba nalor ki nong song wai dukan ru ki la sngo kenjing ban pendan kam ya ki. Nakajing bam sham kia ka office u DTO halor kini kamat kalapan long ya kaseng Riboy Youth Federation RBYF Laish Nong Unit hakajing alam usamla badan bok lingdo ban tuklar halor kajing long jingman jong katay ka jaka. Hakajing akran bat ki katto kat ne ki nong song wai dukan ki lapen sngo baki ju let ot chaki bor badai pet ya katay ka office namar kajing bombet bambiang katay ka jaka let chabar henry kam judan kajing sham kia kat baya ka bai wai pat ki haban siu man lau benai. Ngilay te na duman swa ngila let ujor let ong ya DTO mo namar gisong dukan hang nepo compound DTO tolong kay bangi duna tolong iha padimi na isar DTO dengan persangi kat bala padong i ban pentet lem ya kay ka baha kami hang nepo compound jumi hang nemo kabakong santam te kade naka pankanahi namar baro pertinta tolong ha bangi let bam ngilay di te ngiwat swa ya ka jakali sabar bandi sabar ne pansakti pansek mur sekmat ne kata kabakong san mo tingin dapat dokumen berbakrau pakiwan peklem ya kena ka compound jumi mo ni kinong sundukan talong ya ka kong santam kena ka toilet namar balay ba tang na banta kena ka toilet tong kalahiar kayo kahan hagisnam ki ba manswa pangidi jingdi kalong ka dakumwe bat menta pada kalahiar arsut ka jingedi jingya kamai ka jumi namar baru kinong sunong jumi ngiim jakpo ang ne po compound hang ne reha balong kumba menta pada talong watang ban ya di ya thiết rum tan jing di jing thiết rum mo ngi song dokan long ba syu song kai song melen te long ngim ba ngin wat akoi kalat pada ngi panse ngi bang haban ya song hang ne hapo dukan te long ngila pasang kepala ban wat lem mo bangin pendai kan ka toilet pembalong kadu menta te long kampan don kan kano bang i te long ba kaling jumi te long i kerpat betai katahi bakan bah ka toilet mo ka jing pui ki suba kampang di kampon berokoi namar ba baru kirong kam ba katut bandit sa toilet om tangki passenger lewat mangi pasong dukan rolong kirong kam ka jing di sabar mo e phiru phia dan lang ne mal kasni da phiwan room ko office di o de phiwat hi thai sa kali sabar ki hi lagi long hikmat ki long gumdo tangi kepat di om patiau kan sing ngilali komplain ba ka jing khang jong kan ka toilet jogi kan thei kam biang nang ta ka ka e rom biang ba dangi ong chusap tu ban ngi kepat hiru di o namar ka benta ta ka dei di o yu bade ban pe ngi kerpat ka jing solit ba dei ban le nang nam ta ka toilet namar ka yo ka hat dan ka bai wai te manu brai ha ban siu long hire ban pep nang sibnai ru Habakran sikilat pathai kubor usamla badan bokling do uloong bakaseng kaladap ban pen sngo teng ya kani shaw DTO hagisnam balala Henry kalau mi kejing aida ba ansara ya kani gamat syakamiat yu commissioner katna transport Henry hado kini kisngi kamdan kanu kejing patiau halor kete kapang bat ka jabo kala nang beteng su bat bun kim sngo sngan su ban penon kam ya ki jaka litbar Hang po DTO bat MTC transport halo kejing jot thai jong kini ki pan khana bat kejing jabo ru kini pan khana po jong kene ka office kepala segmen kepada ru aku jupor ka public toilet ke bakiong ngina kele keseng ngilawan ru ban sistem kata ka ba sistem tam ni bengilawan benekan berditio halo kene jing jot pai khana ba kejing jabo pai khana dari la syuai dau ingi ba umsaikan kita kinopet ba halor lani kita ki commissioner mereka adu benta sistem tam astem duna kale ke por ringi i ba kejot pai khana kadang long ki kunjuk bat kadang mi kisi ke por kejot jong kene ka office kalau long wat ki kepus baru i kejing jabo pai khana jaka ki kor bam ki bambiak jing i ba kejing or pat jong kene ka building kejing jot jong kene ka building kalau long wat kirong kirup ru kamdon shu ndai kumbangi ngitip kata kejing mi nak kene ka office nak kene ka MTC transport bat ka DTO warga DTO office ndai bagi pej wat kirong kirup ki bala kirong ngi kumba kila airong nadu ki post na mensuakan adu mentangi iba kadang jaing sa akumne kalau sa akumne rengi nak leng kesengi kepat ki kinong pej kinong pi jong ke department jong kene ka transport bat penbahano
Nong hi bangi kam daytan tangina menta pajba lane menta to office so ndrei wat kinong syong ki ba syong dukan kane ka compose jong kane ka office ni ba kilanang tron numar bangi pe kistem ki balalet ni ba ki kom sange jong ki boss ka kom long jingwan jong stories kidap ndrei menta wat ki stories so kundan chi giwan te tulis se kanina kane ka daw baka sa perlong ya kena ke kompos pada kinong sundukan barok kiba kin dang telur kan bandeng mi kisni kipor dan nak kalian keseng ni pokok menpak kerwo nak kalian keseng ke kerpat jur ya ki district transport officer dan ki Meghalaya Transport Corporation minister bakin penbahano ya kini penkana pat duduk kedwai som perkut ya kena kecing ekran kerpat ru ya kalian nak kalian jong ka Swachh Bharat bakal wan pe un kmi intero jong ya kacing jabok jong ki pen kana kan ke office bakin sakhi dal ki jong ki kmat Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya